Ngai ku Blei pi baru akan ke jamit akan kerteng ke jong try nong penem jeng iu Jesus Christ ngari Pastor Gabriel inong room na ke Church of All Nations but ngi songu iu Blei nam tani ke por ke Blei u ai ke kabuk siara nga bang worship pi na ke Ktien ke jong Blei lembaga ke channel Live with Jesus Christ akan ke jamit nga kwa ban krani pi ke ke topic na ke Ktien ke jong Blei ngai bagan ke topic along ke jikur kui ke jeng im jong pi bat kata ka day halor ka Pisa lani halor ka spa bat nga kwa bangan pag-ipi na Ktien ka jong Blei haga day ka janmit ayu po Jisu dan bat on haga ba day bat ka spa haga ba day bat ka Pisa na Ktien ka jong Blei namar u Blei ubo ingi ki brio haga day ka economic world lani haga pertay ka ba ngirong kam ka Pisa kung ka lenti ya ka ba lara pirong kam ban tiet haga dukan mo pirong kam ban pendon kam ya ka Pisa kung ka medium of exchange ya ka tiar ka papikwa haga jing im jong pi des nga pahaga ni ka por ngan puli pi na ka gospel ka jong Matthews kalnong ka ba Rio ka rekod ka ba khat khandai ba kum ta ter ngan puli na ka Ktien ka jong Blei ban pen pi ayu ba Jisu udan ban ong kani ka subject kalong ka subject ka ba yar adu kata ba ngai ba katuk ani ki sembo berkat ngani kran ba pi ngani ka sngi ka Bible ka ong ni Matthews nong ban Rio kan kot ka bakat kandai what can show ki spa ira dia ka kando aga babam ka knyang bat ka sarang bat sya ka ba ki nong tu ki pen pay ki tu ru henai pin kan show ki spa ira dia beneng haga ba kambam lemne ka knyang lemne ka sarang bat sya ka ba ki nong tu kim pen pay lemne kim tu na ba haga balong ka spa jompi hantaru kan long ka dono jompi sapa ka Ktien jong Blei ka ong ba kani ka khot ka ba arpoi ka ong nabaha ka balong ka spa jompi hang taru kan long ka dono jompi ka khot ka ba arpusaw ka ong ni don ubala ban syakri armut ki kanrat naba un isi iwe bat un i iwe lani onom bat iwe bat un lendet iwe pimla ban syakri u Blei bat ka spa na ba Jesus ko ka translation ka ong pimla ban syakri u Blei bat ka Pisa haga jo ka por akwa banong ipiba ka Pisa ka day ka way na ka haladihi ka Pisa kam day ka basniw nakwa banong ipi ka por na marbon ba ki brio ba ki perkat ka Pisa ngi jiong ba lada ngi jiong ba lada ki brio ki bon Pisa palat ki jiong ba le sige ki brio ki basniw ni barbor ngi yo i ba ka jeng don ni ka jeng bam don Pisa ngi batay ka jeng long jong ki brio re sya banong ipiba ka Pisa haladihi kam long ka basniw kam long ka babha henry mano babat ka Pisa ubri uba kumno ubat ka Pisa kata kan batay iya ka ba ka Pisa kan net sa ka balong ka jingkurku lani ka balong jingtim sa kiway lani iya ka jingim jong tu ubriw hi lani jong ka tu ka ubriw hi nga babo Jisu ang gini ka way bahaga Bible ublay bat ka spa kini arngot kila balong kanrat ka jingim jingi ubriw ka Ktien ka jong Blei ka ong bau Jisu ong ublay ula banong kenrat jo ka jingim jong pi ka spa ru kala banong ka kenrat jong ka jingim jong pi ti ngakwa ban batay kindiat ngili ayu bat ka Pisa mo ni na nangakali pi kani ka jing kali hatu pi don kam Pisa na ngangit ba ka jing jubab pi kan day ngi baro ngi rong kam ka Pisa mo ka Ecclesiastes ka Ktien ka jong Blei ka ong ba ka Pisa ka jubab ki baro money answered all things kam baga Ktien jong Blei ka ong ta tingi ngitip baga Ktien jong Blei ka ong bangi ngidon kam ka Pisa sapa tingi liat lain tili ki bat ka Pisa nga swa ban ya kren bat pi ni gasni ka baning kong bat ka Pisa ngiju tiet jing tiet mo ngiju penlut jing lut ni singa ko abdong bangi penlut bangin tiet jing tiet ya kisdon kam jungi ya ka Pisa ngiju kan show ya ka ngait ki nang maban kan show ya ka Pisa bon ki brio ni sngi ngi ema ki sngi ba ki brio ki smotanat pan kan show ya ka Pisa ka balai pat ka Pisa ka de ke ba ngi airu lagalong siya ka kam jong Blei lani siya ki padok dinan de ngait ki le kum taro ga jingim jong pi haringan batay pi ba kum no pi handle ya ka Pisa ka batay ya ka jinglong jong pi ngarap nong ka Ktien parang kum ni ba money represents you ka Pisa barbor ka thowi ka jinglong jong pi ayu ba phile bat ka Pisa jong pi ka ba Blei ur khu ka jingim jong pi
kabatay ka jing long jong pi kan chu batay pi kendiat don shibuan ba ki brio ki ba snoten nat tang ban penlut e kapisa le sila nang ong ipi ka por hatu pinang na man penlut e kapisa ngatrangi paro ginong nan kam manikai ni kumno ban penlut e kapisa na marngi paro nginang kumno ban penlut e kapisa kajing e kani kumno ban kamay pisa ka lenti ka baday kadi kata ko ni ka jing e ka bagi babon ba ki jukundo agi ni por ni sngi ka pabantas ka pa ka way ni penlut e kapisa. Money is used for expenditures. Kapisa, kabaarpat ni panongkambe ka ban kenshow, kabalay, banais nga pa. Larap hindi ubri uba penlut pa kapisa nga pa. Kapamot kata kan pan-i ka jinglong jong ka donut pa ka jingim jong pi. Kapamot hindi ubri uba sumutanat ban siya penlut pot ka kapisa ka jingim jong pi. Pim na sumutu ka dor jong ka don ki brio ki basuyo e ki pisada ka ba don ki bala shu ay ki na markim kamay hida la di le sikim na smutu bhai ka ka dor jong to ka pisa ka ba don ka kti jong ki shu sotanat ban shu lutput ki don pat ki brio ki ba kamay dagalenti bamday ki sotanat ban lutput e ka pisa ki don pat ki brio ki ba kamay hop ru ka pisa ne ki shu lutput pa kadon ka taga jinglong ka ba ka pisa mo abadon ka pisa kwa ban penlut nam tai ki jingnon kam hoy ngamlong persya ya ka bangin pendon kam ka pisa ka leti ka baday ne kaniri ka way lara pidey ubri ubus na tangban penlut ka pisa makwa banong ba kata ka day kike ka ba ka pisa kala sunshare ka jingim jompi inde ba sunshare ma pi ka pisa ha ka jingim nginong kam baga nginon kam ka pisa ha ka jingim re ka pisa kam day pat ban sunshar ya ka jingim jingi ngirong kam banong ki kanrat ng kapisa lem kumta nara ka pisa la de ka spa kalong ka kanrat ng pi kan sunshar kan ya lamba kalay ka jingim jong pi bat kan boy pi shi ki babun ki jing smosi jong ka jingim kabaar ngistanat ban kan show ki pisanga jong barbor kumni ki samlay ki babun ki brio ki ba iet yo bleng jong barbor la pinang ban ai ka wene ka ba shipo shi ka kam jong bleng nang ban ai la diru ka wene ka ba shipo ka bamut kinang ban ay ko ni ka shipo show blay ka jingyo jong pi buru ka jing kan show shipo person ni ka ni ka shipo siya ka jing kan show jong pi learn to be good savers ki babon makikna hang ni por mo ngi jiyo kon ba ban kan show ka pisa kam ni ka bakla ban kan show ka pisa kadi ka lenti ubriu ba kan show ka pisa ubriu ba start ng ko rong ipi ndai ba utien yo kawan ka jing e shakmat Hanay udip para na doon ka no jing ang kam sa kmat ka jing em ka tu ka bola kan show kan long ka jing ku ya ka jing em jong tu brio bla nang kan show ay ka pisa ka balay pat ban eyes nga pa u Dr. Billy Graham ong kumne ba Blei utawi ni arli ki kti ka way bangin priang ka way bangin ay pangakwa ban petsro ni pi ba pipin long kinong ay siya ka kam jong Blei da ka pisa ka ba Blei ukur ku ya ka jing em jong pi ti lada ka pisa kadon ha ka list jong ka jingim jong pi ka ba pi ai nga kwa banong ba pinong brio bla kurku ba ka jingim jong pi namar ka jing don jong spa ka power bor company ka batay gini ka way kam pimday e over you spa siya mga batay pi gini ka way ki babuan ba ki brio ki define ka jing don spa barbora ni brio bro spa na ka no ka ba don om hadi ublay ha ba u batay ka jingmut jong ka jinglong rio spa kadai kat no brio u iet ban ai skap ba ka spa jong pi kam dai kat no pi don hadai kat no pi ro spa ban ai ka batai ka jinglong jong ka dot no jong pi ti ka ta ka dai ka way ka bang kwa banong ipi balada pi u brio u balesi u ba penlot put nga nget ban do kini ka sngi pinang kum no ban de lakam mo ban wan ra ban de lakam mi ka to ka jinglong ka pinong penlot put ya ka pisah ka jingem pin day pili ban nang ru ban kan show kum ki samlal ne kum kilong kami kilong pa le si pi don shibun gi jang no chakmat ay jong jingem nang ba kan show ne ga juk ka por ki don pat ki brio ki ban eat palat ban kan show hadu ba kin eat chu pat ban ai sa kam jong Blei de pi nai long kum tang nget ba pi pin eat ru ban kan show ha ga juk ka por pin kam smotanat ban le ay ga jingem ba pin ai sa ka kam jong Blei bat ban ai ru siya gitu ki badon kam dan gitu ki bermat ki jing e jing jar haga jing em jong ki ka bible garon shibuan ban kren haga ni sngi nga kwa pangan pulitang kani ko bay ka khot ne sing ri sngi man pen ep na ka Ktien jong Blei baka spa na ni ka Pisa
kadon kata ga jinglong jong ka pakala manong kenrat ga jingim jong pi de pi wat sya ba ka Pisa kanong kenrat ga jingim jong pi ai ba ublei ulong kenrat ga jingim jong pi ban ma pi pinsen syar ya ka Pisa ha ga jingim jong pi balala pi pinsen syar ga Pisa ga jingim jong pi pinom iet ya ka Pisa and they pin pendon kam ya ka Pisa ha ga jingim day ya ki priu ublei jo ga jing suk na kur kui pi ini ke video ke belengkot kanong ke jengkel kui ke jingim jompi in saya beteng ye ke bangin keren shu halor ke eba ke Bible ke don ban keren ha ke bere ke Pisa ke spa ke Ktien jong Blei ban nganget bau Blei un ai bore ngaba dia pi bangin nang kumno ban le ban ke Pisa ke we bangin nang ban pelut ye ka bangin nang ban ken show bangin nang ru bangin riu spa show Blei ban ai se ke kam jong Blei u Blei un kur kui pi nam ta ke puram jong amen.